Ha kane ka por kaba mynta ngi wanrah ka jingkhublei na ka liang jong ka Good News TV ïa phi baroh ki paralok kiba ïeit bad kiba sngap bad shah shkor lyngba kane ka channel. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh ki paralok, U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh. Ka bynta kaba nga kwah ban ïa puson ka long na ka shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 24. Ka ong kumne, A nga u briew ba shah lanot khop, uei ban pyllait noh ïa nga na ka met ka jong kane ka jingïap? A nga u briew uba shah lanot khop, uei u ban pyllait noh ïa nga na ka met ka jong kane ka jingïap? Rom lynnong ba 7, ka dkhot ba 24. Bad kane ka bynta ka long ka bynta kaba u Paul u kren. U Paul u thoh ïa kane ka shithi sha ki nong Rom ka dei ba u pynpaw ba baroh ki briew ki long kita ki briew kiba pop. Ki long ki briew kiba pop. Hynrei lyngba ka jingngeit ha u Jisu kin ïoh ïa ka jingmap ei bad ka jingpynim ei. Ka bynta kaba nga kwah ban ïa puson kane ka por ka long, shaei ka jingsuk? Kane ka pyrthei kaba ngi im mynta, namar ba ka jingdon jong kane ka pop, ba ka jingdon jong kane ka jinglong pop ha ka jingim jong ngi, kata ka jingsuk hapdeng ka jingim jong ngi la tuh noh. Bad ngim don shuh ka jingsuk. Bad haba ka pop ka rung ha ka jingim jong ngi, ka ngat hapdeng ka jingim jong ngi, ngi mad ïa ka jingjynjar ba bun jait baroh. Ngi mad ïa ka jingsngew lyngngoh hapdeng ka mynsiem jong ngi. Bad haba ngi don hapdeng ngi, ngi sngew ba ngi shah teh mraw man la ka por. Bad ka jingsuk kam don shuh ha ka jingim jong ngi. A, shaei ka jingsuk? U Paul u kren bynñiaw, A nga u briew ba shah lanot khop, uei ban pyllait noh ïa nga na ka met jong kane ka jingïap? Ka dei ka jingbynñiaw, ka jingud ka jong u Paul ba u sngewthuh ïa lade kum u briew ba tlot, u briew ba pop. U kren shaphang ka jingsngewkhñium, sngewblaw, sngewbynñiaw ïa la ki pop. U apostol Paul u dei u apostol uba la im ka jingïalap, uba la im ka jingim kaba U Blei u la jied kyrpang ïa u. Hynrei kum u briew u don shibun ka jingduna ka jingtlot. Don shibun ka jingduna ka jingtlot. Kumta u sngewbynñiaw ïa kata ka jingtlot ka jong u. A, nga u briew ba tlot, nga u briew ba shah lanot khop. Kaei kane kaba pynlong ïa ngi ba ngin don ha kata ka jingshah tuh noh ïa kata ka jingsuk kaba don hapoh jong ngi? Kaba ngi hap ban bynñiaw, a, shaei kata ka jingsuk? Ka dei kata ka jingdon jong kane ka pop. Kaei kane ka pop? Ka pop ka dei kata ka jingpynkheiñ ïa ka hukum. Ka hukum ka long kaba U Blei u la buh ïa ka bynta ïa ngi iwei pa iwei ba ngin tip ïa kata, ba ngin ïaid, ba ngin im katkum kita ki hukum, ba ngin ym bakla lynti hapdeng ka jingïaid lynti jong ngi. U Blei u la buh khnang 10 hukum, bad kiwei kiwei de ki hukum u buh khnang ïa ngi ba ngin ïaid katkum ka hukum, khnang ba ngin pynmlien ïa lade sha kata ka jinglong riewblei ba janai. Ha ka jingim jong ngi ngi don hapdeng ka jingïaleh, ka jingïaleh jong ngi ka long ka jingïaleh bad ka pop. Bad man la ka sngi ngi thmu ba ngin im ka jingim kaba bha. Man la ka sngi ngi kwah ïa ka ban pynsngewbha ïa U Blei. Hynrei kata ka jingthmu jong ngi kaba mynstep ngi kwah ban pynsngewbha ïa U Blei, janmiet ngi klet ïa kata bad ngi leh ïa kaba bakla. Paul u ong, hynrei pleng ïa kata kaba nga isih sat, ïa kata keiñ nga leh. Rom ka lynnong ba 7, dkhot ba 14. Ïa kata kaba ngim kwah ban leh, ïa kata hi ngi leh. Kata ka dei ka jingtlot ka jong ngi kum ki briew, ba ngi ïaid hapdeng ka jingtlot bad ngi ïaid hapdeng ka lynti jong kane ka pop. Bad haba ngi ïakynduh ïa kane ka bynta ngim don shuh ïa kata ka jingsuk hapdeng ka jingim jong ngi. Bad ka jingsuk ka tuh noh, ka duh noh hapdeng ka jingim jong ngi. Namar kata ngi donkam ïa ka ban ïaleh, ïa ka ban jeng skhem ha ka jingïaleh jong ngi bad ka pop. Ma ngi kum kita ki briew, ki khun briew, ngi tip ba ka jingdih ïa ka kiad ka long ka pop. Bad ka pynthut ïa ka met, ka phad, ïa ka koit ka khiah jong ngi. Ngi tip ba ka jingdih ïa ka kiad ka long kata ka jingkyrni. Hynrei ngi dih ïa ka. Ngi tip ba kata ka jingleh awria jong ngi, ka jingïakai kaba kynthei kaba pynsngewbha ïa kane ka pyrthei, kata ka long ka pop. Ngi tip ïa kata. Hynrei ngi leh. Ngi tip ba ka jingtuh ka jingthiem jong ngi ka long ka pop, hynrei ngi leh. Ngi tip ïa ka pop. Hynrei ngi leh ïa kata. Kata ka dei ka jingtlot ka jingim jong ngi kum ki briew. Ïa kata kaba ngi isih tam, ïa kata ngi leh. Ïa kata ba ngi isih sat, ïa kata kein nga leh, ong u Paul. Namar kata ha ka jingim jong ngi, man la ka sngi, mynstep mynmiet, man la ka por, ngi ïaksaid, ngi ïaksaid ba ngin lait na ki kynjri jong ka pop. Ngi long tang ki briew. Wat uta u Syiem David, uba long u syiem uba im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. U Blei u la jied kyrpang ïa u bad u long uta u syiem uba riewblei bha. U la ngop ha ka pop klim. Wat u Samson ruh, u Nasar jong U Blei, u ngop. U da ngop ha ka pop. Baroh ki briew ki ngop lut, kiba bun bah ki briew ki jong U Blei, kiba la jied kyrpang U Blei, ki ngop, ki ngop ha ka pop. Ki tip ba kata ka jingleh ïa ka pop ka long ba bakla. Hynrei ki ngop ïa kata. Ka dei kata ka jingim jong ngi. Don na pdeng jong ngi ngim kwah da lei lei ruh em ba ngin dih ïa ka kiad, ba ngin mad ïa u drok. Hynrei ngi kum leh ïa kata. Kata ka dei ka jingim jong ngi, ka jingtlot jong ngi kum ki briew. Namar haba ngi shah teh mraw ha kata ka jingim jong kata ka jingshah teh mraw ha ka pop, ka jingshah ring mraw jong ngi ha une u kynjri jong ka pop, ka jingsuk kam don shuh ha ngi. Shaei ka jingsuk? Ngi mad ha ka jingjynjar ba bun jait bun rukom. Ka jingsuk kam don shuh ha ka jingim jong ngi. Ban ïaksaid man la ka sngi ba ngin lait na ka. Paralok, kane ka dei ka khubor kaba khot ïa ngi ba ngin lait na kata ka jingsuk, ba ngin ïoh ïa kata ka jingsuk, ba ngin lait na kata ka kynjri jong ka pop, ïa kita kiba ngi isih, ba ngin lait ïa kita. Ka dei ka long ba ngin don ïa kata ka jingsuk. Kaei ka dei ka jingsuk? Ka jingsuk ka dei kata ka jinglong laitluid jong ngi. Ka jinglaitluid ka bym shah teh mraw ha kano kano ka kynjri jong ka pop. Namar uno uno ba laitluid u don ka jingsuk. Haba laitluid don ka jingsuk. Kumno ngin lait ba ngin ïoh ïa ka jingsuk hapdeng ka jingim jong ngi? U Jisu u ong, ïa ka jingsuk nga ïehnoh ha phi, ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ha phi. Ym kumba kata ka pyrthei ka ai. Nga ai ma nga ha phi. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi lymne wat sheptieng. Ïoannis lynnong ba 14, dkhot ba 27. Kane ka dei ka jingsuk kaba u Jisu u ai ha ngi kum ki khun, kita kiba ngeit ha U Blei. Lada ngi don hapdeng ka jingshah teh shah mraw hapdeng ka jingkynjri jong ka pop, lane kino kino ka jingshah teh mraw jong ngi, ngi dei ban kynmaw ba u Jisu un ai ka jingsuk ka jingpyntngen ha ngi. Ban ïaleh ïa kita ki kynjri jong ka pop. Ban ïaleh ïa kita ki kynjri kiba shah teh shah khum ïa ngi. Ban ïaleh pyrshah ïa ka kiad, ban ïaleh pyrshah ïa u drok, ban ïaleh pyrshah ïa kita ki jingmlien kiba sniew kiba pynjot da ka jingim jong ngi. Ngin ym lah da ka bor jong ngi. Ngi donkam ïa ka bor ka jong U Mynsiem jong U Trai. Sekharia lynnong ba 4 dkhot 6. Ym da ka bor jong ngi, hynrei da U Mynsiem jong U Trai. Da U Mynsiem jong U Trai ba ïaksaid, ba ïaryngkat lem bad ngi, ngin jop ïa kita ki jingmlien kiba sniew. Bad haba ngi jop ïa kita ki jingmlien ba sniew, ngi dei ruh ïa kaban puson bha hapdeng ka jingim jong ngi da kaba ngi wad shuwa ïa ka hima jong U Blei. Bad U Blei un sa ai kita kiei baroh. Ka jingsuk ka jingkmen ha ka dohnud jong ngi. Wat sheptieng paralok, lada ngi ngat ha ki kynjri jong ka pop, lada ngi ngat ha kino kino ki jingshah teh mraw, ha ki jingkyrduh kiba teh mraw ka jingim jong ngi, ngi donkam ban phai sha U Blei. U Blei un ai ngi ka jingsuk bad ngin ïoh ïa ka jingsuk. Kam pher wat la ngi ïaksaid man ka sngi, hynrei ngin ïaksaid man ka por ba ngin jop. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen. Ha kane ka por ba mynta ngin ïa buh ha U Blei jingduwai. A Trai babha, nga duwai ha khmat jong me, isynei kiba long ryngkat lem bad ki paralok baroh kiba sngap bad shahshkor ïa kane ka khubor. Ai ngi, A Blei, ba ngin don shisha ïa ka jingsuk ha ka mynsiem jong ngi, ba ngin wad ka lad ka lynti ba ngin lah ban jop ïa kita ki jingpynshoi ba bun jait baroh, ki jingshah teh mraw ka doh, jingshah teh mraw ka mynsiem. Long ryngkat lem bad ngi. Ngi donkam shisha ka jingpyllaitluid jong me, A Blei. Long ryngkat lem bad ngi ki por baroh. Pyllaitluid ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka jingsuk ka jong me, A Blei. Sngew, A Trai, jingduwai kine ki por. Ngi duwai ha ka kyrteng Jisu. Amen.